Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini kilong ki khubor bamta kasni. O'Brien Adam untem batwai ha JN Stadium Hapulu. Banran Rai O'Brien Adam na kalyang ka sorkar limba katinat kamjungo kai kala ai jing kershan bad ki bala penyat kedeka kinhun Opus Production. Wala umentri rongba ka jilla u konrad kisang ma upriang sngoba ye ka jing sngo jing ki pat ba. Halor ka jingwan Rai O'Brien Adams ha JN Stadium Hapulu. Menta kamadan pulu nadu ki lenti singkin lapen khut pensuba de kinong sar kinong penyat ki bun kam ha kabapet ye ka jingdon kam ki pat ba kum ki jaka parking ber ki jingriam pen itenat lingba ki jingwa dor wadar ban khot sngo bha ye ki briu ki bor pulen ki bun kam ha kaban pet ye ki kendong kinchron ka jaka pelong tamasa Kay ka ba ki pat ba ki kwa ka de ka jinkmen penbernyai ki khmat ki skor banyo I yo unong rai paunam compare la ka dor tiket ka barem na mar ka de ka por jing sngoba na kalyang ki pat ba pan kin kendo mau siang ha kalet ka wan na mar ka jing theng kali ha ka we kalyang par ka te ka jing pelong ye ki rinsan nong rai ha ja ka le kai ki lanmen kum hamadan polo Jawaharlal Nehru Stadium polo kabare ka jaka ye le kai jong ki riu eat sport Ha kisnem menshwa ka jingwan kinong rai na silyang duriaw laju pelong ha JN Stadium mentagi por omla asyu ban priang namar ka sorkar jela krashna penbha ka jinglut ka balabun klur tingka ka ka ba pelong menta ka sorkar jela kan pelong hamadan JN Stadium namar ka bianglut ki jingyada ban lat du lat jot uplang u menteri rongba ka jela u konrad ki sangma uladep tikna ka sorkar ka don kilat kilenti banyada Banum jot kamadan labtha yekinong penyat bagin bu ye karinsan halor jong kamadan bad kini kinlong ki rinsan ki belong katkum kani kajuk kabaminta bad hadin balabu ye karinsan onda jurib bin pabin pentikna bakan omkta ya kamadan Yakum kini ki jingdon kampat ba hakeleng ka perthei la jupelong ha ki jaka ki bahe ki stadium ban ngiambun ki pat ba nongwan petkai ka jilaru kan ne ikani ka ju ban ngiambun ki pat ba bat ha ka ju kapor kan don ru ka jingmi haba pelong kum kini ki jingwan rai ki nong rai ba pau jong ka perthei